Ki jingma, ki jingïap, ki jingmynsaw kiba man la ka sngi. Haba ngi ïaid ha ki surok bah, ha ki four lane ne kino kino ki highway. Bad kaei kaei ka long ka jinglehkai ïa ka mynsiem briew. Haba ngim don kita ki bor ka aiñ, ngim don kita kiba teh lakam ïa ka ïap ka im ha ka imlang sahlang. Te kiei kiei kiba jia man la ka sngi ki dei shisha ba ngi duwai ïa U Blei, ngi leit shano shano, ngi tip ïa ka jingdon U Blei. U Blei u dei uba ri uba sumar ïa ngi. Hynrei man la ka sngi ngi shu lait na ki jingïap. Mynshisngi ka mih kawei ka bike nangtei na petrol pump Thangkhiew Mawlai. U shu mih u shu lymbup ïa u briew ba ñiah ïa ka scooty ba ïaid ïa ka highway. Myn Sunday ka wan ka truck ka tynrah beit ïa u Bolero, u liem beit da khongpong. Nga lap hamar ba dang sei lut ïa ki briew ba shong hangta. Bad ha ka 4 tarik October lei nga shu lait tang 3 second, kumta 3 ne 4 second, ba ka wan ka truck ka jump beit ïa u divider bad ka ñiom ïa ka Bolero, ïap lai ngut ki briew ha Quinine. Te ka long kaei kaei kaba sngewshyrkhei, ka long kaei kaei kaba kam sngew don shuh kata ka dor ka jingim briew ha kane ka juk kaba mynta. Naba ki bor ka aiñ bad ki bor ki pulit kim don kita kiba teh lakam ban peit ïa ka ïap ka im jong ki mynsiem briew. Te kiei kiei baroh kiba jia man la ka sngi ki shu long ba ngi shu ap khmih ba lano kita ki jingjia kin ïai jia na kawei ka sngi sha kawei, na uwei u briew sha uwei pat. Te kita ki dei kiba ngi kum ki riew paidbah ngi hap ban mih shakhmat ba ngin ai bor ïa ka sorkar ne ïa kiba dei kiba bat ïa ka aiñ bad ïa ki pulit khamtam ba ki dei ban da teh lakam, ban fine tyngeh, ban ai da ka dor kaba heh bad da ka jingset jel bad da ka aiñ kaba tyngeh ei kaban da pynduh jait ïa kita ka jingbymkheiñ briew ka mynsiem briew jong kita ki driver kiba ñiah kali. Bad nga nga dei ka tymmen briew, ngam ju ñiah pynher ruh, nga ñiah beit la ka speed la jong katkum ka kyrdan ka long briew, nga dei ka riew kynthei. Hynrei ki wan ki ñiom beit sha ka side kaba nga ñiah ma nga ruh. Ka long ba ym ñiew burom khamtam ki rangbah briew. Kim ju kheiñ briew ïa ki riew kynthei. Ki kheiñ beit ba kine ki riew kynthei lei ki dei ban shu shong beit ha ïing. Te lada kita ki rangbah ki dei kiba ïa burom ki riew kynthei, ki pynshong ha la ïing, ki pynbit, ki pynbiang. Balei ngi ki kynthei ngin da mih hangta surok? Ngi don shibun ki kam ba ngin leh na bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi. Hynrei ba salonsar ka pyrthei ka long ba ngi ki kynthei ngi hap ban mih shakhmat ban ïaid ha ki surok, ki surok heh. Ngi hap ban leit la ki kam ki jam namar ba ka pyrthei ka long kaba ngi bun da ki kam ba ngin ïa ryngkat briew bad kiwei ki jaitbynriew ka pyrthei ruh. Ym ba ngin dang im sah ka juk myndai. Te nga ai mynsiem hangne ïa ki pulit kiba dei kiba bat ïa kata ka bor, kiba teh lakam ïa kiba ñiah kali, ba kin peit pyrman ïa baroh kita ki nongñiah kali kiba khamtam kiba ym burom ïa ka line. Ngi ki riew kynthei ngi shu shah ñiad beit shadien. Te mut ki shu wan ki shu overtake beit ïa ngi, shu kheiñ beit ba ngi dei beit ba ngin shu ïaid beit shadien, lane ngin ïeng noh, lane ngin ïaid sha nala. Mut ba khlem burom khyndiat ruh. Para briew, para Khasi ruh ym burom, sa mano ban burom ïa ngi. Te bad sa kawei pat ka long ba ki aiñ jong ka safety rules of the road ha ri jong ngi kam don kum kata. Wat da ki pulit ruh kim tip kumno ban pynïeng ïa ki kali ha shuwa jong u traffic, jong u zebra crossing haba ki poi ha ki traffic booth. Bad ki zebra crossing kiba dei ban ïaid ki briew, ki kali ki dei ban sangeh ha shuwa jong uto ba kin ïoh cross ki briew katba kim pat lait ban ïaid. Hynrei ha ri jong ngi baroh khoit ki ïalum lut ïa uto u traffic booth. Haduh kaban shu sop lut ïa ki kali baroh khoit, ym ïohi shuh uta u zebra crossing bad ym don ba pynithuh uei uta u zebra crossing. Te ha kane ruh nga kwah ban pynshai ba u zebra crossing u dei uto u line lieh, uto u line ba lieh uba shuwa ban poi ha ki lad kiba ki ju ap ki pulit. Hangto ka da don ka lynti kaba kin ïaid ki briew. Ba ngi dei ban da pyni ban pynshai ïa ki bym tip ki bapli. Ki pulit nga ïohi ba katta nga im ha sor, nga ïaid da ki phew snem ha sor, ym pat ju don ki ban ong to ai lad ba kin ïaid kine ki briew. Hynrei nga shah ïeng la ka ïeng namar nga tip ba lada ngam pat lait ba ngan ïaid, ngan ai lad ïa kiwei ki ban lait, ki paralok nangtai kin ïaid. Lada nga ïa lade ma paralok ban ïaid, ïa kiwei ruh ngam ai ban ïaid. Ngi dei ban ïa don ka jingkitkhlieh, ngi dei ban don ka mynsiem ïa tip lem ba haba ïa lade ngim pat lait ban ïaid, ngi dei ban ai lad ïa kiba lait ban ïaid. Bad khamtam ïa ki paidbah kiba ïaid da ka kjat. Ngi dei ban sangeh shuwa ma ngi kiba ñiah ïa ka kali ban ai lad ïa ki paidbah ba kin ïaid, tang ba kin ïaid na u zebra crossing, bad ba ki paidbah ruh kin da burom lem ïa ki nongñiah. Namar ba ngi ruh ngi ba ñiah ruh ngi don la ka lynti ba ngin leit la ki kam la ki jam. Ym dei ba ngi kren tohmet ïano ïano. Bad ba ki paidbah ruh ki dei ban sngewthuh pat ba lada ïaid ki kali ruh kin da ai lad ba kin ïaid. Ym dei ba la ïaid uwei hangne, la ïaid cross uwei nangtei hap ïeng. Kumta ngi shu ïeng, shu ïeng. Ki don kiwei ki pulit ki ong ïa nga kane ka driver kynthei te ka ïa ïeng kumne tek shi tek. Te ngan tynrah ïa u briew ne ngan pyrkhat ïa ka burom la jong ne. Te ngan pyrkhat ïa ka burom la jong te ngan ïaid ngan ñiom na phang, te ka mut ki briew pat de. Khlem don ka mynsiem tip lem te kam sngew ïahap ïa nga ba ngan mih ha surok lada ngam pat dei ka briew kaba nga tip ba ngan burom shuwa, la ka long rynïeng ngan ym tip ba ngan burom kiwei pat. Te tang kata hi nga kwah ba ngan ai mynsiem ïa ki pulit ba kin teh lakam haduh ïa baroh kita ki briew kiba ñiah kali bad haduh ïa ki briew kiba shu ïaid kjat ruh ba ki pulit ki dei ban teh lakam ba ngin ïa burom iwei iwei bad ba ngin dei ban pynshong dor ïa lade haba ngi ñiah ïa ka kali, ngi dei ban ainguh ïa U Blei ba u la ai ïa ngi ka kali bad ngi dei ban ainguh sa ïa U Blei ruh ba ngi don ka por ba ngin leit ki jingleit ki jong ngi. Ym dei ba ngi la ïoh ka kali ngim don sa ka por pat ban ñiah. Te nyngkong hi ka dei ban long ba ngi dei ban long ki briew kiba ngi tip ba shuwa ba ngin leit shano shano ruh ngi duwai U Blei. Te lada ngim burom ïa U Blei da katkum ki ktien ki jong ngi, katkum ki jingduwai ki jong ngi, kam ïahap lada ngi duwai U Blei mynstep mynsngi khlem burom ïa u para briew. Ka dei tang kata hi kaba nga kwah ba ngan wanrah hangne na ka bynta kata ka solution ban lait ki jingma ki jingmynsaw ïa baroh ki briew kiba ïaid kiba reng ba ïeng bad ngi ai burom ïa baroh ki briew kiba sngap ïa kane ka khubor jong nga ba ngin wanrah ïa kata ka jingsuk jingsaiñ ha ka ri ka jong ngi kaban lait na kita ki tyrut ki smer kita kiba nga kwah ban ïai ban ïa ki nongsngap ïa kane ka video jong nga ba ngin ïa pyrkhat lem ïa ka mynsiem briew, ïa ka mynsiem wat i mynsiem i sim i barit ruh katno ngi pang met te katno tam ka mynsiem briew. Te tang da kita nga ai khublei ïa baroh kiba sngap ïa kane ka khubor jong nga bad ba nga ïai kyrpad bad ïai kyrmen ba kin pdiang ïa ita i jingkren jong nga i barit eh ruh. Khublei shibun.